ngikwa ban pau pai ba mo ba ka khan de tarik ubnai jun ka ta ka dia si palai ban wan kan don ka jing rakhi ka si buram ka jan kinong trayen ngani ka bangi jutip kum ka ta ka international domestic workers day te ka jing rakhi kala ya cha sha ni la sedang ru ka shpong tarik mentau benai ban ni la don ru program affair ni sedang don ru program hari si ban wan te hnrai ka jing rakhi ka bakar pang kan long ka khan de tarik benai jun ha ka ba kinya buon ki kinong trayen ki ban wan ya shimbenta te ni khot khnang ngai ka press conference menta ka siru kalong ba ni kwa bangin buai kata ka apil ni kata ka jing kerpat mo ya ki try ki ba ai try ki nong try ba kin ai kata ka shuti la luai ya ki nong try ha ka khan de tarik khnang ba kin yo ban wan shim benta pura ha ka de ka siburam ka jong ki te kumba kiwei ru ki dane ka siburam mo ngi te pengiran ka siburam jong ki khna school ka siburam jong ki nong kai ka siburam jong mo jong ki me ki pa wa de ka jing re shi parlok ru ni rakhi ka dan kata ka siburam mo ta ka friendship di bangi ong te kat no tam mo ngin ai la dangi ai kata ka shuti na ka banta jong ki ha ka de ka jing rakhi nam ta ka jing no senyang ka jong ki ya ke mlang sa lang ya ka yeng ki trai ki trai shi sien shi snem mo kata ka bang khat ka domestic workers di te ngibur ya ka de ka jing kerpat na mar ba hakisnem ki bala lej ngiyo I ba hadian mengira ada penlong kini ki program jong ka domestic workers di ha ot ki buon ki domestic workers ki bawan bande shimbenta te hnrei ka ba sosi pada kalong ba hadian ngiyo pada ya ki long ya ka jing uot ka jing nam ka jong ki tu ki nong trei mo pli ki ong ba hakas gi khat de tarik ha ba ngiwan bande shimbenta ka tu ka siburam ka jong ni ki don ki ba sha khati lo ka tulap ka jong ki na ba ki pem la ni la dakim khati ka tulap ro ka bod hakasi ba bod ki letre ki ha ban trei double no ya ka kam mo ka jaka bakin trei shikanta ki ha ban trei akanta la ni ha ka jaka bakin sat ijan chubu khat santli ki ha ban sat no lai pau sau pau tali long ban compensate ka tu ka bakila pem te ngi syukur par ki try ba ha ki ai kata ka shuti ke ai da ka shuti lai luai ka ban kanum dan kanu ka jing khati pisa bat kanum dan kanu ka jing bati extra ka kam pade ka sngi ka babut te ki program jong ka seng ki layat ni ka shpho tarik mangalo ong ipi te ka khan de tarik ka jing rakhi kan khamlong karpang ha ka bangin dan ka jing yat pat ba ka ban sedang na ru na ba namadan fair brigade bat ka ban kut hamadan malki te balai ngi shim ya ka de ka jing yat pat ba ka shibenta ka long kum kadak ka bangin pi ka jing persha ka smau kum ba kaladon ka jing fair na ru bang apply ka wage card kan namar ba hadin mang apply ka wage card haus na mara jar khapra ki khot ki balai so eladi bat ka seng ki shura ai ki wage card bat ki pani kita ki menjur bat ki siu bat ya ka tu ka bangila tho ha ka wage card ma te bat ni chui ti ba menta ka sin ru ha ya ka di ka revise wage card namar ba kini ka jing pen kre ka di ka wage card kam de ka ba ngi shu pen kre kum tu mo ka don da ka committee ka ba la shang ba ngi dabu ya ki estimate ka jing lut ka jing sep ngi da pen shang nong rim hadu kat no ka jing lut kala ban rot bat kat no ka jing siu ki de ban yo teng wat ka di ka wage ka bangi ngi fix mental ni ka di ka dor ka bangi ngi bu mentaru la dangi compare bat ka jing lut jing sep kam pat ya ha te hnrei shulong ngimla pade bandawa ya ka babun ru namar ba ni haban sothu e ki trai ru namar napreng ki trai ki ba ai kam mdei baro ki ba byang kam byang jam mdei baro ki ba byang ka jing siu mo te ki dan bapli ki ba shu trei kam na jong ba malu malaru te ni pej akata kar kom ba ka jing bu e ka di ka jing siu kanum penyap ya ki nong trei ru bat kanum penyap hiru e ki trai ki ba ai kam ru